ko himen ko para ngapediang ngabha epi baro pediang burong epi baro ha kanne kha Bible convention kabangi syait pelong man gas ni sai jain baar jong ubanai man ubanai padminda gas ngi wan shapi wadlada ngimla ban poilang hakene ka jaka namar kane ka lockdown ngi wan shapi lemba kane ka YouTube channel lemba ka Holy Redeemer Renewal Center Maukalam YouTube channel but ngi wan shapi ban duwai rengka batpi ban hikai api ban penim ya kamensiam jambi lemba ka tino bele ngakar padi api pinang duwai rengka batnga kadba pinang pe ya kaneka jingi kai lemba kaneka channel ai ka boro trai kanang trekam halo jambi nge ko himmen ko para pin sayo pidiang ya ka bor ya ka jingai ya chumu trai kunjuru ko himmen ko para pinang yara pro ya ke himmen ki para jambi da ka ba share ya kaneka jingi kai shakiwe nama ha kaneka lemba kaneka channel ngida ki kai shapanga jingim mensiam kumnong ilaban te ya ka jingim mensiam ai lemba ka jingya trelang jambi ban pasha ki weru ya kaneka jingi kai pidang ya shimenda ya ka kam yala pide ban pensloro ya ki himmen ki para ha kaneka kelipma bad kunjuru don bon ki jingi kai kabangela ai ha kaneka channel pilaban wad nanda yara kam kadba pidang snap kadba pidang puson ban nangesken pinsalong uwe pato beriu pensalong kawai pato beriu namarutrai unsa pasti hau iepi lemba ke jingi kai baro haganega sngi ko himmen ko para ngakwa bani yalam iepi shaka gospel jongo Matthews kaba shipo laipo pra ban laipo pra hado laipo hinyo laipo pra laipo kindai pilaban pet lada pishong bansngap shimya ka Bible ro bol ya ka jingi kai kanamba lemba ka jimpule lemba ka jimpu son ya ka katen utrayun sakren happy laipo hinyo hado laipo pra ka gospel jang Matthew shipo laipo hinyo ka laipo pule utaw bakam ye yalau pa niyala ka kami banyanga umdawa banong ujonga utaw bakam ye yalau kun neka kun banyanga umdawa banong ujonga utaw ubamba yala kadingna par ubambur yanga umdawa banong ujonga jaruba tengka yala kajingim unduk yaka jaruba ha yala kajingim nakabenta jonga untengka yaka ko himmen ko para kane kalong ka jingi kai ka ba kong san naga benda jongi wei pai wei u Jesu udang hi kai yangi da kane ka jingi kai ka ba pelong yangi ki kun jo ka ba pelong yangi ki kun ki bajanai jo kangne lemba kane ka jingi kai u Jesu u kad u weringi banid ning kong yago banbu ya kekertan baningkong naga benda utrai ha ka jingim jongi ngide ban ya kekertan baningkong ya utrai jongi minda bona padeng jongi khabangi pusan ngis ngawtu ngimbat ya kekertan naga benda utrai udawa ya kekertan nangi kertan haka jingim utrai umud ukwaban shongkat haka jingim jongi utrai wan ya kat haka jingim jongi ukwaban shongkat haka jingim jongi utrai ukwaban shongkat haka inga sem jongi utrai ukwaban shongkat haka jimud jimbarka jongi utrai ukwaban shongkat hamallaki kam kabangile Henry Bonsin ngipenya per ya kaneka benda haki kangi jam jongi baro haki jingele jongi baro ngidang le marwe ngile marwe shimet namar kaneka daw nginang tolon bona pedeng jongi ngikelon iya namar ngiyale marwe shimet
Henry ka ekabau Jesu u kot u wearing even le ni haban kot yawu ha ka jingim chongi ni deben pedian yawu ha ka jingim chongi ni deben id yawu ha ka jingim chongi ni deben id yawu kapala ya kie baro janga parte naga daga dau Jesu on te utau ba kam id ya la upa ne la ka kami benyanga dawa balong u jonga Kaya ba Jesu buha kama jongi Jesu ang mga barmapi ngide balong ka jongo Chris ngide balong ka jongo bale minda kaya ba kangla diyangi balong pura jongo bale jongo Chris yaka jingit pala diya ka parte yaka jingit pala diya ki yaki bahinga sem jongi yaka jingit pala yaka spa jonga parte ka kanglat yangi banyiti autrai hangi lemba kane ka katin utrai Jesu uang kumno u trang ya ka jingit nangi u kemilendi ya ka jingit nangi ngipat ni ong ni i henre ka jingit kam juwan na ka dono jongi Badu Jesu uhikayangi ay kandon ka jingid kabapalat nagabenda jongu. Deben penshai shushu yakane ka benda u Jesu ulakrena yu ulang om uta ubam bu ba yala ka dempana badu bam bod yanga dawa balong ujonga. Kapam hangne kalong balong ka jongu Chris. Belong to Jesus, belong to God. Ka jinglong try jongi bamde hanne ha ka parte endre ka jinglong try jongi kalong ka bane. Baru ki kam ki bangile kalong ban pelong yangi ki try jongu Chris. Ngide balong ukon try jongu Chris. Ngilong ukon try jongu Chris. Ngilong ukon try jongu bale. Bonsin. Namar ka jimbi jongi namar ka jimbam shempang jongi jimbam snawutu jongi ngi pelong pinban ya ukun try jong kane ka parte ngi kerlalang ukun try jong kane ka parte but banlong ki kun try jong Jesu bu hakama jongi ya kane ka pa ula bu hakama jongi ya ka jingkar don ban ba ya ka dempana minta ko himmen ko para habau Jesu krensha panga jingit u ong arta turu khaju ka por bangi de ban long koroi ban ba ya ka dempana ban sautu ya ka ne pidon kam ban pe shua ya ka ne ka dekot kabala pule ka pimenta lada pipe ya ka dekot kabalai posau ngaba pule lai posau pensan nang yoi kae ka jingmut kabau Jesu wanra hangi habau uong ban idiawu banlong jongu Watharai bangalayalam ya ka jingsuk ha ka perthei ngapshim na wanlam ya ka jingsuk Henry ya ka wadlam ngalawan bat benyashit ya ki khon shanram bat laki kpa ya ki khon kenthei bat laki kemi ya ki persakurim bat laki kya kurim kinong shun ki basnil tam jong ubriu kinong ki bahaying hasem jong Baik, hangi u Jesu kren shai kada hadin ba ula kren ya kane u kren shania yu bani diawu manlong ka jongu taminda u Jesu kren shapang kae ka penkendit yani ula on ngala wallam ya ka white lam ngala wanla ngala wanra ngam shimla wanra jingsu penban ngala wanra white lam kaba mur white lam kaleyu white lam ka penkalat ka white lam ka pia arliam ka white lam ni penton kam ya ka white lam bantar ban od minda Jesu on nga wanra ya ka white lam hapadeng jong no ko himen ko para white lam hapadeng jong kimi ki pa ki kon persha ya ki kimi ki pa ya per hapadeng ki himen ki para ni baro
ngidon kane ka jingit biological jingit ngi barong ngi id yaki kemi ki pa ngi id yaki himen ki para ngi id yaki kon gikti ngi id ya baro ki bahing kasen kane kalong ka jingit ba wanna ka snam jongi ka jingade snam jongi ka pelong yangi ban id Henry ujisu angkum no hapadeng kane ka jingit ka bangidon ya ka jingit snam unsa wanra white nam bat ka bamud unsa pinyakalan balai upinyakalan yangi nakane ka jingit ba undo piyo ban yid yangi ka white nam kalong ka tino balengis na buto habangi pe yaka shiti jong Paulus baku isha ke Hebrew kaba sau kadar Hebrew sau kadar ka hikai kumno yangi ka hikai shapang ka tino bale hanne ujisu om ka white lam kaba mud kalong ka tino bale kalong ka jingit ka jango bale lamba habangi puson ye ka tino bale habangi pediang ye ka tino bale habangi im ye ka tino bale kan sajayu hangi ngin senang roy ha ka jingit ya bale ngin senang roy ya ka jingit ya Chris ka tino bale kalong ka jingit jo bale ujisu ulong ka tino bale ula long do long snam ba shong sa bani ba kane ka tin kala long kum ka white lam teka Paulus pakudu batai shay kada kane ka tin kan le kum no ha ka jingim jogi pule dashisha kaktin uble kalalong kabaim bat kabaran bua kakhamnep banya kanu ka white lam kane kalong kanep banya kano ka white lam nang da kane ka white lam kan le ayu ha ka jingim jogi kanang pinyakalad kamaram ka kam jong ka white lam kala banya pinkalan ban kan arliam puli kakhamnep banya kanu ka white lam arliam serti kaprung jiliu bat kapia nun ya kamensium bat kadonu kaprung jiliu bat pia nyut kamensium bat ka donu kapia mensium bat ka donu nang da ya kimat bat ki clenching kimat bat ki clenching kine baro ki long ki kamar kam bat pinyak per nang da kabishar ki jing perkat bat ki jing tumu jong kadonu kabishar ye ki jing perkat bat ki jing tumu jong kadonu kadang pinyak per ye kine baro ka pin kala ye kine baro kane kalong ka kam jong ka white lam kane kalong ka kam jong ka tino bale kane kalong ka kam jong ujisu Christ bala long do long snam ba shong sa bani haba ngistang ban yid ya ujisu kan sajayo ngistang ban pen kalat na ki baye ba toin jongi but nginang invest but ngistang ban tap ye ka jingi jongi ha ujisu ha ka do jongo ba ujisu un kalalong ba kongsan kane kade ka jingmut ka ba ujisu ngam shimla nga watarai bangala wallam ya ka jingsu ha ka porte yen ngam shimla wallam ya ka jingsu hendre ya ka white lam minda ka sarai tarai plus namutu kai ka jingmut jonge ne ka white lam ka bamut kade ka tino bale ka bamut bade jisu bade haba jisu rung ha ka jingem jongi habangi pen kongsan ya jisu ha ka jingem jongi habangi pen sham ket ya jisu ha ka jingem jongi habangi ai ka kertan banding kong naga benda jisu kre kan sajiayu ngin sa kam ken koridor jisu ha ka jingem nginum ken koridor shu ya ka spa jonga perde nginum ken koridor shu ya ka jingade ba kongsan ha ka jingem jongi nginum ken koridor shu ya ka ta ka jingade paraloka ba kongsan but dot kano ka bon dot kano ka jingade ka ba kangla diani bani dia jisu kabamud ya ka pang ka ba jisu kran halong ngideben pentli yalade haba jisu la pentli yalade kumba ngi puson nai pule pilaban pe hadin ha ka shiti jongo
Paulus bakoi siya Filipi kaba arsan hado sipo kakren komna Jesu la penteli yalade aba Jesu la penteli yalade ulas tamban ya ka perte ula don ka jingid badu blai uppa badu ulas tamban penteli ya baro ka kerdan ba udon rengkat badu trai ula don ya rengkat ka bor Henry ula pentili yalade ula pensuda yalade haba ula pensuda yalade kaye kabala dabda ka donor jango ka jingir iya ke mensiam jange brio jingir iya ki kon janga parte haba ula dabda kata ka jingir iya ki kon janga parte ula wanhia ula imkum ki brio Bad dakaba imkom ki berium ula penim ya ke berium nakapo. Ko himen ko para habangi pensoda ya lade nakie kie baro kabatan yengi ngin salam kumu kris. Habangi pensoda ya lade kansa don jaka naga benda ukris. Ladangi pendap ya lade haka donu jongi Yakie kie baro jonga kenja perte hatongi labanai jakaya ujisu. Hangi ujisu umshim la kentai yaka jingid yaki himmen ke para. Umshim la kentai yaka jingid yaki kimige pa. Umshim la kentai yaka jingid kabangi de bandon haki kongi tiki jampi. Yendre ujisu om pide banai jakaya yang ningkong hakadonu jampi. Pensudaya lade. Beratulud ya baro kita ki jings no utut. Beratulud ya baro ki jing cekliana ka jingim. Minta pila penpang pansnia daka jingin ya ki kimigi pa. Ki jingin ki kimigi pa. Kalong ka bakong san naga benda jompi. Kani kalong ka pansnia naga benda jompi. Ka jingin ki kun kalong ka pansnia naga benda jompi. Jini dia ke kerdan jaga perte kalang ka pansniat naga benda jombi ke jinga ro jongge beriu kalang ka pansniat naga benda jombi ya ke jing nang jing start kalang ka pansniat naga benda jombi ya baro ka jingeta na jongga perte kalang ka pansniat naga benda jombi Henry Jesu wong pideban ino ya kene ki pansniat ngansa ay manga ya ki pansniat ngansa penpong pansniat iepi haba pistang ban edianga kane kadeka jingkot ka jong ujisu ko himen ko para habangi puson ya kane ka benda nginaban kin mauru ujisu ukran lembawu Paulus bakui hage shiti rom kaba shipo ngilaban yoi ayu handa Paulus bakui ukran shaikadar ar benda jongka bor ka bangilaban yo habang idon ka jingid haga dono jongi habang ngidon ka mensian ban pla i dakirin yang shinto pilaban pule ngap shipo roman shipo Habau priu unget nadu kadonut unget nadu kadonut hak da kadonut ingit nanda Uyo manhok. But habau pla dakarmiang shentur. Habau pla dakarmiang shentur. Unyo laitim. To kadan ar benda hangne ko himen ko para. Habang iton kane ar benda ngin sastang ban pen sudaya lade. Ngistang ban ngei hak dakadonyo chungi nangdang pla ya kabang ngei dakarmiang shentur chungi banginduk laitim. Tengidon kam ban laitim bara mangi ngedwai na gabenda kae ban laitim na kae laitim na ka jimpang laitim na ka jingshitam laitim na ka jingjinja laitim na baro ki jinge kabang yakendu ban laitim ngidon kam ban pediam pura yaw Jesu haka donor ka jongi ko himen ko para nginang puson shushu yakane ka benda kabangila pule benda ngela kaya pi kaya ka white lamb minda kane ka white lamb haba ka stang ban rong ngin sa stang ban long kinong board ba chana jo Jesu lada bi pe kabangila de pule ya ka
ia ka laipo pra ka ongom no uta ubam bayala ka dempana badu bambo dia nga dawa banlong ujonga to minda ka pangkalo kumno ngala banlong ujongu Chris minda bon gi jinge ka don ha ka jingim jonga namarba ngampat long jongu Chris utrai u Jesu omde utrai jonga ngadon bon ki ve pat ki trai ha ka jingim jonga ngadon bon ki trai omde u Jesu marwe namarba ngala bon ki trai ha ka jingim jonga ngala dono ya utrai bashisha ngala pintu no utrai bashisha to minda u Jesu ongkum no Jesu ong Jesu ong utau babba ya la kademana minda nakane ka tin kai ka ba utau babba ya kademana kai ka jimot ka ba mod ni ive pe ive ngi don din pana utau babba ya la ka dempana utau babba ya la ka dempana ka ba mod manga barmapi ngi don dempana mano ba ai ni ka dempana lese ubale bula sha ya ka dempana ha ka jingim kaya ka dempana kalaban long ka jinge kabang ya kendo ha ka inga sem lese kalaban long jim pang jogi nakabenda ki kon samla bat kinna kalaban long ka jim pule ya ka jing krekon lese kin shem jinge ban krekon lese nakabenda long ko pa kalong ban train ado min step ado janmi ban pen biang ya ki inga sem ya ki kon nagabenda kibapang shitok ka jimpang kalong ka dempana minda u Jesu angom no uta ubamba yana ka dempana kabamod ngidon ka dempana ngibaro ngidon ka dempana nangdang yapan len ayuk da yakane ka dempana ngihapan bahi yalade ngideben ba yak dempana jongi omde mano balaban yarap yangi ban ba yakane ka dempana Henry ngiha ban bahi ya kane ka dempana ngideban ba ya kane ka dempana kata kalang ka jing mod jogane nanda ya ka dempana jongi ngiha ban ban ngideban leyu ngideban bud ya u Chris ngideban bud ya u Chris to kane kalang ka jing mod jong kane bad ban ba ya ka dempana bad bud ya u Chris kaya ka bang ngideban le ngideban Pidiang pura yaw Jesu ha ka jingim ngalang om pensuda ka ba mod balengi pensuda ya lade balengi pentali ya lade balengi penkala na baro kita ki jingade ka ba Jesu ka daw bang indo plaman pidiang ningkong yaw Jesu ngilaban penkre jaka ha ka dono chogi yandang ngilade pidiang pura yaw Jesu ha ka jingim ka jongi kaye ka ban sajya ha ka jingim ngin sanang kam jan badu Jesu bad habangi pediang ya Jesu ngideben kentai ya kita ke baro ko himmen ko para ngideben kentai ya ke baro kentai ayu ya ka jingir ya ka spa ka jingir ya ka partai jingir ya ke jingyade ka bangidon ngideben buning kong ya Jesu ha ka jingim jogi Ujisu un sastang ban pen pong pan sniat pen pan yangi khabangi kendai ke baro nang dangi pidiang. So there are two things. Artli ke baro. Ngade ban deny, ngade ban len, nang dang ngade ban pidiang. Kadbang ngadang len, kadang jayu haka jingim jonga, ngadang pinyar ya kadolur. Naga benda jongno, naga benda ukris. Te kadbang nang len, hakaway pat kabenda kadang rum ayu rum u Jesu len nanda pidiang ngahaban len nanda nga pidiang larangan len ya u Jesu kan rung ayu hanga ki jing sunia baro ya ka pop baro ya ka jingir ya ka parte ka jingauria te ko himan ko para kane ka process kade ban yai randi ha ka jingim kabang idang le ya kane ka jimpan sle ka jongo bale kan sanang dap yangi ka jimpan sle ka jongo bale kan dap yangi ka bor jongo Jesu kanang dap yangi ngidangkin mauro ha ka gospel jongo
Lukas kaba kendai kaba ladang bakala Henry Poterte Ujisu kot ya ki beri ban bodiau Henry kiong gumno syam ia nga mangalek tep ya ubri ya upajonga Ujisuang kito kiba ya ai kinang tep ya kibaya te ujisu ula penskem ya kajin kardor jong kajingi yawu don't give a kot ya ujisu leseng ida kot ya ujisu ni kot ya ujisu Henry ngimtre ban parung ya ujisu hapojo Donro ujisu kot Gabriel Henry kim nushi ban bodiau don baro ar benda kajingin kai ka bangi deban penchana menta ngide ban don kajingin papalat ya ujisu ha kajingin nanta ko himmen ko para kaba ujisu kelalong ubaning kong kimiki pakin selomba haba mi ai kertan baning kong ya ujisu kimiki pakin selomba ki himmen ke para ke lomba ki konjongi ke lomba bad haba ki kelalong ha kajingim jongi ujisu un sastang ban senshar ya kajingim kajongi tina kata daw ko himmen ko para haba ni ong nibaya ka dempana nibaya ka jimbang jongi lese ki pi ki bas ngap ye nga bon na preng jongi pilong ki bapang ki basitom lese pidon kano ka jinge hakama jongi lese pidon kano ka jingshitom hakama jongi hallelujah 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 Henry haba pistang ban pedian ya ujisu ka jimpen jingshitom jopi ya ka jimpang jopi kan lomba ya ki jimpang jopi ka lomba mano ban lomba ningkong ujisu lada ujisu lomba ningkong ha ka jingim jopi haba pi ai kertan ban ningkong ya ujisu ka jimpang jopi kan kelalong ka jimpang jongno haba ujisu lomba ningkong ha ka jingim jopi haba ujisu long try jong ka jingim jompi haba ujisu long try jong ka met jompi haba ujisu long try jong ka donyo jompi haba ujisu long try jong ka mensiam jompi haba ujisu long try jong ka jimpule jompi haba utray jisu long try jong ki inga sem jompi ya baro ki jinge ka ba pedon kalong ka jinge jomno jinge jom jisu ya ke jinge ka ba pia kendo ha ka pule ka puti kan kelalang ka jinge jongno jom ujisu ka ba mor ujisu unstang ban pe iapi ujisu unstang ban pe ti ke jimpang jampi ujisu unstang ban pe ti ke jingkar do jampi ujisu unstang ban pe ti ke jimpule jampi but ujisu unstang ban pe ti ke kon jampi ujisu unstang ban pe ya ke kimiki pa jampi Shisin pistang ban ai ya ka kerdan ban ninggong ujisu kane kade ke jingkat kali jong ujisu ban pe tiapi menda haba pi ai ya ka kerdan ban ninggong ya ka perte haba pi ai kerdan ban ninggong ya kimi ki pa kalalong ka kamaram jong bi ban pe ti ki kimi ki pa denam de haba pi ai kerdan ya ka kerdan ban ninggong ya ka jimpule jompi ka jimpule jompi kalong ka kamaram banding kong jompi kerdan banding kong ujisu pan udon ka kerdan baar Henry haba pi aiti no ka jimpule jompi sha ujisu namar bi pediang pura ujisu ni arap ya pi ha ka jimpule naga daw ko himmen ko para nitti bon ki longa pa ki pellot ya bangaro chingim jongi naga benda ki kon ki yim te ha kata ka jingale jongi kimdon pork India troban kin mau ya ujisu tenten ki kimdon por roban le duai jinga sen nama ki yim naga benda ki kon kaddu kadwa yanda ki kun gila he pat kala jayu ya kum kene ke longa pa ki kun kin pa chong no ya ki ha ki old age home ha ki jaka ri ya ki teman ki sa ta kan so boy ya kata ka jinglong ha ka jingim chogiro nama ngimpat ya ka kerdan ya uta ubade benyo haba ni ay ka kerdan ya ujisu haba ki kun ki lomba ma ba ujisu lam ningkong ha ka jingim jombi longa pa haba pila temen ujisu hi kade ke kamaram jo ujisu ban pe ban sumare pi te ujisu un pelong ki kon jombi ban sumare pi
lada pi yim tang na kabenda ka parte kane ka kelolong ka kamaram jambe ban pen biang ya lade ngatarai pidang sautu ya ke jingmut ka bangawan ra hakama jambi ya ro ya utrai haleluya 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 to minta ko himmen ko para haba pi kain ya ke jingdu bakra ya ke ki pa ke jingete jambi na kabenda u Jesu kaya jimmandoi ya kaba pikendu kansalong ka jimmandoi jambi lembau Jesu na kata Jesu ang kumno Jesu ang jaru ba tengkai ala ka jingim undu iya ka jaru ba pa ala ka jingim nagabenda jonga un tengkai ka te kabamur habang ken kordoru Jesu banya baro ke jingete jonga habangala pediang pura habangala kendo ya kita baro nagabenda ujisu unsawandra nagabenda jongi yakini nganum don loss mindangi barang yang gumno ladang apallo shitang kanda hakama to Jesu ngalalong baddu bakarao ladang lek mas bakoi ngadon ka jindu bakarao ladang apallo por banduai hainga sen manoballe yakene ke kam manoban pindam yakene ke kam ladang ala lay duai manoban pule nagabenda jonga ngamdon por henre kane ka jins no tu bakalajo yenda ngi stang ban du bad ngi tengkai ya Jesu haka jingim jongi habang stang ban tengkai ya ka jingi jongi bad Jesu haka jingim jongi Jesu stang ban tengkai ya ka jingim jongi te haka jaka bangi kain yalade balong padu ngilas tangban yo pahu pahai lemba ka jingin ngin sastang banim pahu pahai ya ka jingin bat kimi ki paro kan roy ya jingin jang kimi ki pa bat ki kon ken roy nakata ka daw ko himmen ko para larang ipek nakaka ka gospel jongo Matthews hi ka ba kat kendai arpo kendai Katkindai arpo kindai Jesu ang kumno puli Bajaru bala ino yala kayeng kasem yala kihenmen kipara yala kikime kipa ni yala kikun ni kilengkha nagabanda junga unyo shispasha bal unyo yakjing imbang jikun minda pinaban smoto kay gajing mot jong kane kajingi kay jong Jesu jaruba ino yalaki kimege pa kaba mut kim shimla ino kila yin ningkong ya utrai jaruba yin ningkong ya Jesu nagabenda kimege pa jaruba yin ningkong ya ki himmen kipara nagabenda ukris haga jingi dia ukris jaruba yin ningkong ya Jesu nagabenda kilok jaruba yin ningkong ya Jesu nagabenda kilingka kaya jimmandoi kinsayo shispasha kane kalongka jingmandoi but kane kalongka jingyo shibod haka jingem chongi kane kalongka jingkurku ka bau Jesu kare hendre bon ki brio kim parts na buto te ki ino Jesu nanda ki wachi mention ko himmen ko para hakane kasmi kadwangi puson badu Jesu ya kane ktino bale ai kanang pencil ai shushu ya pibar papendo buker dan bandingkong ya Jesu ai Jesu in shimdi ya ka jingem chopi ai Jesu in kitkli ya ki ingasem chopi ai Jesu in kitkli ya ka tengah chopi ai Jesu in kitkli ya utengah chopi ai Jesu in kitkli ya ki kon chopi ai Jesu in kitkli ya ki jimpule chopi ai Jesu in kitkli ya ki jing ya baro ka kamai jambi ya ki kam ki jam jambi ya ka jingtra jambi baro na ka benda ki ingasem